Yero itrai. Hallelujah. Para banget beek. Ko ki men ki beek hau trai Jesus Christ. Ko ki para ki beek hau trai Jesus Christ. Ko ki khôn ki basuspa ki jong play. Ko ki khôn ki jong trai. Ko ki beek ki jong play. Ha kan ka por ka ba menta. Na kwa ban ya thu ye pi. Na kwa ban pen sngau ye pi. Na kwa ban ong ha kan ka por. Ha predeng jong pi. Puai baro jong kan ka por. Ka ba menta. Ya ka ai ka ba mun sim jong trai. Upen pau. Bat upen I pau. Ha ka jing em ka jonga. Menne men banganang don ha ka jing duai. Bat kat banganang pendam ha ka jing duai. Kat banganang syong ha ka jing duai. Kat banganang tuoj ha ka jing duai. Umen sim jong trai. Umen sim ba khoi ublai. Umen sim ublai. Upen I nga. Upen pau nga. Kabangayo I. Kidon shiken hun kiksut. Bat kita kiksut kimi na uta uding bapuun. Kabangayo I. Kibaki don shiken hun kiksut. Bat kita kiksut kimi na uta uding ubapuun. Kat banang tuit ke jing duai. Kat banganang pendam ke jing duai. Kat banganang dam ke jing duai. Umen sim jong trai. Udang pensyai yang banyo I ye kita kiksoi. Kita kiksoi baki longkum ne para banget piat. Kabangayo I ye ki baki longkum ne. Ka sentur jongki. Ka longkum ka sentur belang. Bat kene ka kli jongki. Kabangayo I ka longkum mersiang. Kene ka kli jongki. Kabangai I kalong kum mersiang. Bat ka dur jongki. Ki kmat jongki. Kabangayo I kalong kum ucri. Kum ucri. Ki dur jongki. Bat ki kmat jongki. Kilong kum ucri. Bat ki keti jongki. Kini cempriak keti jongki. Bat ki kejat jongki. Kini cempriak kejat joki. Kalong kum kata kamerat dengam. Bat kini ka met jongki. Kabangai I kini ka met jongki. Kalong kum ka dekar. Kal bedang tuoi kini ka jing duai. Ngayo snyau kata ka jing duai. Ngayo snyau kum bangadon. Ha. Kata ka jing kedup ka jauh utrai. Bat haka tak jing snyau kata ka jing duai jong ka bangayo I le dia bangadon. Kumba utrai ublai usyum nga bat utum nga urak nga. Ngayo snyau ba kata ka jing duai ka tu ka jing em jong nga. Kumba utrai urak nga bat utum nga. Umen sim jong belai pat. Upen isyai kedang hari ini kesuai. Hadin nang tanga pendam ka jing duai. Ngabu ke jing duai. Ang try. Abalay. Ngapan ke jing syai. Pen iya nga bat kedew nga bat keran nga. Kiai kini. Umen sim jong try. Uwan ban yarap nga. Umen sim jong belai. Uwan ban pasiaw. Haki skor jong nga. Umen sim jong belai. Uwan ban pensngau tu nga. Uwan ban yarap nga. Uwan ban kersyan nga. Ban pensngau tu nga. Uong kum ne. Umen sim jong try. Uong kum ne. Kini kidei kita kiksoi. Kini kiksoi. Ong umen sim jong try. Bat kini kiksoi. Kirung hakimen sim briu. Unu ba ai jaka, kinu ke ba ai jaka.
Kinu ki ba ai jaka. Ki rong ha ki men simbreu. Bat kini ki jak suit. Ki dei ki niken ki ba rong ha kita ki men simbreu. Ki rong ha ki breu. Ki dei ki niken kita ki dei ban pen isi para breu. Balai baki breu. Ki don ke jinge isi para breu. Dai kini ki ksut barong haki. Kini ken basin syar ke mensim jongki. Kini ken basin syar ke donut jongki. Kini ken basin syar jimut juperkat jongki. Kini ken basin syar ke jingem jongki. Bat ki yo kata ke donut ki yo ke mensim ban isi para breu. Mensim jong try. Uan ban pensyai. Uan ban pensyai. Uan ban pensingau tok yang ah. Uan ban ai ka jing syai, uan ban ai ka jing singau tok yang ah. Uan ban yarap yang ah. Uan ban kershan yang ah. Ong dei kini ken kita ki ksoi. Ki barung ha ki breu. Bat ki shin syar ki. Bat ki shin syar ki. Kadai kene ken baki breu ke don ke donut. Kemensim ban isi para marjan. Ban ya isi para marjan. Ki breu ki isi para marjan. Ki dei kini ki ksut kain ki barung haki. Ki masin syar ke donut jongki. Ki masin syar ki mensim jongki. Dei tak tahu ki isi para marjan. Ki isi para lok para jor. Ki isi para lok ikin jing para lok. Ki dei kini ken ki ksut. Ki ba tradon bor. Haka donut bat haka mensim jongke. Nga ong ipi haka neka por ke bakanta. Balai baki breu ki isi para breu. Balai baki breu ki isi para marjan. Balai baki breu ki isi para lok para jor. Kita kini kita ki jaksut ki barung. Haka kita ki ba ai jaka. Hagi tak iba ai jaka ki rong bat kishin syar donut jongki, kishin syar ke mensim jongki, kishin syar ke jimut berkat jongki, kishin syar ke jingem ke jongki, bat ki isi para breu, ki isi para marjan, ki isi para lok para jor, ki bishni, ki dei kine ki jaik soy, mensim jong try, upen iya nga, upen pau yang nga. Bat uwan ban yarap yang ah. Ban pensingau tok yang ah. Bagi ni ksut kidai kita. Ban pensyai yang ah. Ong bagi ni ksut. Bagi long kidai kita. Kabangayo iya ki. Kidon shikan hon. Kimi. Nau tau ding abapun. Haleluya. Sajisin nga ong ifi. Usyan tur jong ki. Kalong kum. Kani ka merat belang. Kum ka belang. Ka kli jongki, uni kli jongki ka bagai i kelong. Kum umur siang. Ki kemat jongki, ka dur jongki, kalong kum usyrik. Kum usyrik. Kini cempriak keti jongki, kini keti jongki, kini cempriak kejat jongki, kini kejat jongki ka bagai i kelong kum uni umrat dengem. Ka met jongki kelong. Kum ka dekat. Kini kita ke ksot ka banga iba ke dan shikanhon. Nga ong ipiu. Haga na kapor ka bakanta. Ko kilong kapa. Bat ko kilong kami. Ko ki konsam lah. Kan tebat syarah. Way po way baro. Basngap. Bat ke basyak skor. Nga ong ipi kum ne. Wat ay jaka. Wat ai jaka ya kini. Wat pediang ya kini. Haba wan ha mensim jong pi. Ban isi para breu. Wat pediang ya kata. Wat pediang. Wat ai jaka. Haba wan ha mensim jong pi. Ban isi iki para marjan. Wat ai jaka ya kata. Wat pediang ya kita. Haba wan ha mensim jong pi.
bani isi paralok parajor. Wat ai jaga kata. Wat pediang ni kita. Wat ai jaga. Wat ai jaga. Wat pediang. Nama kita kidai kini kiksoi. Kimut ban rong hapi. Kimut ban ketai pi, kimut ban sinsari pi. Henry wat pediang, wat ai jaga ikini. Dalai le ngatengah ong pi. Wat ai jaga wat pediang ikini. Namar ba kamde yang kamde pi. Banyak isi para beriau. Banyak isi para marjan. Banyak isi para lok para jor. Ni day ban longkum ni. Banyak iye. Kejing iye. Banyak iye. Yo api kan ikawai ke donot. Yo api ni ikawai ke mensim. Tu ya iye para beriau. Tu ya iye para marjan. Bat tu ya iye para lok para jor. Jisu namaru iye yang katakan jing ke jeng uwan sini selakan dau pertai nak bentaga jonga nak bentaga jong pi para bangai pe niru kumjo bangin i para beri para manusia bangin i di para marjan ke bangin i di para jor kantam bangin ya i para bangai kita kikur jong ke jingai Shinmen sipara hau try Jesus Christ bangidai banyau ngilong shinmen sipara hau try Jesus Christ aja kai mensim bekoi te pinyo sngau bo mensim jong boleh yalami pi shika jing e namar ba usok jong mensim ulang ka jing e wai po wai ubang nget yu Jesus Wai po wai uba pediang yu Jisu. Wai po wai baro. Uba i yu Jisu. Uba i yu Jisu. Ngede ban be ye kini ki jak soi. Ban penisi para beriu. Ban penisi para marjan. Ban penisi para perjor. Ngede ban be ini soi. Hake kerteng kajang utrai unang penem jengi u Jisu Christ. Ke Bible ka keren ni. Ni ban be kita ke kerteng ka jong try. Pulih kita pinlap. Na ka gospel jong Markus kan riu kalonong. Ka dekat ke bakat nya. Kini ki dak ru. Kin but ya kita ke banget. Ha ke kerteng ka jong Jesus. Uban Nazaret. Kin beno e ki soy. Kin keren de ki telik. Ke bakan jabeneng. Kita lik ke bakan jablay. Kita lik ke bawan nak kapsim ke jomblay. Hadu bagi kesoy kim nyau tu syuk ya kita. Haleluya. Yeroi try. Kadak kidak kin but ye pi. Kiba ngai yo try. Kiba but yo try. Kiba syakri yo try. Kai kita kidak. Kaya bau Jisu lah leh. Upeniat kita bertekak. Penkiak kita bapang. Penim kita bayap. Penpet kita bermatlak. Kita kambak krau jom belai upeni penpau. Kini kita dak. Kini but ia pi. Kita bangai yuk try. Kini kita dak. Kini but ia pi. Kita eat yuk try. Kita syakri yuk try. Haleluya. Hake kerteng Jisu. Ngin be iki kesoy. Dak kerteng gajong Jisu. Ngin be iki kesoy. Tuwa penisi para beriu. Ngin be iki kesoy ban penisi para marjan. Ngin be iki kesoy ban penisi para lak para jor. Ngim dai ban ai jaka iki. Iban be iki hake kerteng gajong Jisu. Haleluya. Yaro itrai. Na ong ipian ka por ka bakenta. Hoi kidon kilong kami. Kidon kilong kami. Kila persyang. Banjit yaka kamban syakriyo belai. Henry Kim la. Ban yeng haga kamban syakriyo try. Kihiar. Bat kiran biang syedin. Kila persyang banjit yaka kamban syakriyo try.
kimla ba pli ban yang ki hiar biang ba ki ran biang shedin ki don ro ki long kpa kila persyang ba pli ban jit eka kam ban syakrio belai ban yai syaprang ban im ka jingem ka babha ban yai kelenti babha Henry kimla ban yang ki hiar biang shedin ki ran biang shedin balai pen longkum ni ke ai ka dau ka longkum ni ka jingale ka dok pat mensia ka bun sin hi ni sya job ha ka dok bun sin hi ki breu ki pendam ya la ka jong ka jingem ha ka dok ka jingale ka dok bat mensia ha pedeng kum ni ru nga ong pi ublai tum eno are fi ublai te lendat ya fi ublai ui ya fi pitip na ka donot ka jong blai bade ka jing thmu ka jong blai bade ki jing kwa ka jong blai bade banjit ya fi banjit ya fi bapin syakriyo pulih lang bat ngani ka por ka bakenta naga ketien ka jong trai naga gospel jong uyonis kat san kalanong ka dekat ka ba kat nriu snap benikin tien ka banga snau i ka banga snau tiang ka banga snau hun ka banga snau bang bat ka pen kedang ka donut jonga ka pentap ka mensim jonga daga jing kemen ha banga pulih ni ka ketien ka jong trai snap ngan pulih pedeng jong pi pim syam la jit yang Henry nga la jit ya fi snap ong try snap ong oblay snap ong jisu pim syam la jit ya Henry nga la jit ya fi ba nga la thung ya fi ba pin yo ya lek ban seso ba usok jong pi un yo yai ne bat ka ai ro ba pin pan nau tau kupa ha ke kerten jonga un ai happy ong lang bat ngane ke por ke bakenta yero itrai hallelujah utrai ji ong kum ne pimla banjit ya kam jang ka jing syakri teng pim itu ya kata kam jang ka jing syakri ka jing im jong pi bun sin ka sakut haki ai ke jing sngo ba jo ne pertai pi ko ngo ya ka dok pim la banjit ya kam jang ka jing syakri pim itu ya kata kam jang ka jing syakri pi kan sting pile bam sunyao ublai ulang ubabha shisha ublai ulang uba i shisha ui ye fi uang kum ne ngate ngajit ye fi ublai te ha pedeng ke jing duna jongi ha pedeng ke jing bambiang jongi ha pedeng ki jing duna ke jing bambiang jongi ro ujit yani lai pidon ka pungkti ro uji di pina pungkti ukwa ban saino e pinang to lai pidon ka pop ro uji di pina ka pop pin kala ba mon pin wan se ka jingjit ke jengo lai pidon ka jingem ka jod ro uji di pina ka jingem ka jod wan rai pi se ka jingem ka thamai se ka jingem ka ba lai pidon haka taka riap baru uji di pina ka taka riap ba wan rai pi se ka masuk lalu pilong ki bajingai na uru wat ye fi wat ye balai uji ye fi ro itrai a ublai badap ni kajingnya a ublai babha bas ngau sun ayang bas ngau sun ay pi uang ba pi te pim tre banjit yang pisa kema
pi lek pop, pi ngam ka keti, pi jot. Dalai namar pim trek ban jit yang ah. Hari kataru lada pi long kin dong pop, kiba jot, kiba rem, kiba sakama, kiba jengai dengaru, ngawat dia pi. Bat ngajit dia pi. Ngajit dia pi. Ngajit dia pi. Bapin syakri yang ong utrai. Haleluya. Pipim syam lajit yang hari ngat ngajit dia pi. Ong utrai. Ublai jit yang ublai jit dia pi. Bangin syakri u. Ko kilong kepa. Bat ko kilong kami. Ko ki kun samlah. Kan tebat syenrah. Hagan ka po. Na ong dia pi. Ublai jit dia pi. Ublai jit yang ura yang syagakam ban syakri u. Syagakam ban buat u. Syagakam ban mane u. Syagakam ban le'eka monjo u. Syagakam ban im bat u ban ya bat u. Ujit yang ai pi. Ura yang syagakam ka jo. Kakam ban syakri u. Bat om tang ka ba ujit ye fi. Om tang ba ujit ye fi. Bat uong ngada tung ye pi. Utung ye pi. Haba utung ye nga, haba utung ye pi. Ngiri ban saiso. Ong utrai. Lala pi pidiang ye jingjit jonga. Lala pi kongo ye jingjit jonga. Lada pi im ha kata ka jingjit ke jonga. Lada pi im ha kata ka jingjit jonga. Lada pi ya ha kata ka jingjit ke jonga. Pin syakri nga. Bat ngatong ya pi. Kumuding ubabaha. Ngatong ya pi. Bapin yo banya lek bat ban saiso. Pero itrai. Haleluya. Ublay. Ukwa ban le. Ki ai ba bahatam. Ki ai ba koridor tam. Ki ai ba bahatam ki ba koridor tam ukwa ban le. Haka jing em ka jong pi haka jing em jonga. Uang nganga thong ya pi. Ya kau pin yo ban le bat ban saiso. Bat dah kata usok jong pi. Pi kok ngok ya nga. Pi pediang ka jing thong jong nga. Usok jong pi unlong bayai ne. Bat kano pi pan nau kupa jong nga. Kano pi pan lang bahaka kerteng ka jong nga. Pin yo pediang. Pin yo dia. Uji suang kena ka wai. Mangalong mangadai uding so'wan ubashisha pi pilong ketenat dan kamnya pi ban yaine dia pin syam be kata ka atiar ke baklan jong ka jingjob de ka jing yaine jong pi pin poi ha ka jingjob de ka jing yaine jong pi pin yo i pin saiso de ka jing yaine jong pi bangan yo ban khet yo so na pi. Bangan yo pediang tau so napi. Napa pis ngau thu bat pitip piyo i ladi. Napa klam mangahi pimla ban le ai ruem ong utrai. Kalong ka basisya. Klam ublay ang. Klam utrai ang. Klam ujisu. Ngamlong ai. Pimlong ai. Ong utrai. Napa klam manga pimla ban le ai ruem. Kelam ublay ngamla ban yang kum ne pedeng jong pi. Ngai yang kum ne de ka jing ai ka jong try. Bat de ka jing pensyat bor ka jong try. De ka jing kershan ka jong try. De ka jing arab ka jong try. De ka jing baha ka jong try. De ka jing isnai ka jong try. Ngai syuk lay ka puro. Ngai syuk lay ka chi. Piyo ka di ka met ka bakya ka bakoy. Mano ba ay ka di ka met ka bakya ka bakoy. Day utray ka.
Day ubelay kay. Hato pim kemen. Kene ka jingker ku try IP. Kemen ke bakia ka bakoi. Day try. Day ubelay kay yuwa ai. Para bagay pian. Hagan ka por nga ong IP. Kade kene ka kubor. Nga wan roa ni ka por. Ika ay ka bamun sim jong try. Upen ipau. Upen pau. Bat nga kwa. Ban pen sngau. Ban ong. Ban ya thu. Hapdeng jong pi. Jong ni ka por ka bakata. Ublen dekar kui fi. Ublen ne pendap ga jingkar ku ga jing em jong pi. Ublay jang ga jing sok. Unna shin shar ga jing em jong pi. De ga jing sok. Haga ni ka por. Aku wa ban duai. Ne ka bentar ga jong pi. Toi ni duai. Try jisu. Ya rap ikelong kpa, kelong kemi, ki khun samla, kan tebat shenrang, ki hat, ki baret, uway, puway, baro. Ki ba snap bat, ki ba syak skor, ki ka kubor jong me. To kersyan ki ko try. To ya rap ki ablay. To pensyak bor ki ko try. To kersyan bor ki ko try. Bakin bek no, iki ksuoy. Lang bahagia kerteng gaja mau jisu. Kina om ai jaka. Ko try ka bamday. Ya rap iki ablay. Bakin pediang ya mau jisu. Kin pediang ya ka jing iet ka jome. Kin pediang ya mun simakoy. Men simakoy. Ya rap iki dang yalam. Bat dang hikai. Nang kersyan bor pensyait bor iki. Kerkuah kena ka kenta. Yo way puay baro besngap masyashkor. Kini ka khobor jome. Ha kena ka kenta blay jonga. Pendap ni kena ka jingkarku ke bakan jablay. Ka jingkarku ke bakan saitam jome. Pendap iki ablay jonga. Penslay ai baga kuri jongi. Kan long ke baslay kena ka por ke bakanta. Ablay jonga. Nganget ko try merak lagi. Haka jingdap ke jome. Kaburam nga ai syame. Name nga dapan kini baro. Kerteng Jisu. Amen. Yaro itry. Ublen ker kuifi. In second do hawai pat kapor. Anda mensim jong try. Anda mensim jong belai. Mensim koi ublai. Unang wan ra ki kubor. Udang pen i, unang pen pau. Bat nganang yo ban wan syapi, ban pen sngau ipi, ban yatu ipi, ban ong apa dang jong pi. Pi udang yo mat ke jingkerku, pidang yo pediang ke jingkerku, pidang syam ke jingkerku, ki jong try. Nama tak ke boram ke jong belai. Amen.